Ha ka 17 tarik December 2024, ki nongtrei muster roll hapoh ka jylla Meghalaya bad hapoh ka shatri kaba ki khot ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, AJMRWLU, da ka mynsiem ka jingbitar hapoh ka jingïalam khmat u Ma K L Pariat, ki la rai ban ïa mih madan sha Secretariat ban shong shah thngan khnang ban dawai ka hok jong ki ha ka jingïadei bad ka jingsiew dap noh ka sorkar ïa ki bai nongsngi, ka variable dearness allowance, kaba dei ban pyntreikam naduh 1 tarik u Risaw 2024. Bad ka bai nongsngi kaba shisien 5 snem, kaba dei ka basic floor rates naduh 1 tarik u Risaw 2023, kaba dei katkum ka Minimum Wage Act 1958. Tang tang shi snem kane ka sorkar MDA 2, lut ka por ki paidbah sa tang ki jingïakhih, ki protest bad ki shah thngan, naduh ki nonghikai skul, ki samla pule, ki riew shimet, bad mynta sa ka seng ki muster roll ban dawa ïa ka hok. Ka kam muster roll ka long ka kam shakri kaba rit duh hapoh ki kam sorkar, lada pyrkhat halor kitei ki jingdawa jong ki. Baroh kitei ki jingdawa ki long kiba shong hok shong nia suda, lehse lah ban ong ba ka jingdawa jong ki ka long beit halor ka jingpynbiang ïa ka kam pisa tyngka kaba dei ka hok jong ki ba kin ïoh. La sngewthuh ruh ba ka lah bun ki sienjam ba kitei ki nongtrei barit jong ka sorkar ki lah ban wan ud wan nam sha ka sorkar, hynrei ka sienjam ba tyngeh mynta ki hap ban shim da kaba shah thngan. Ka dei na ka daw ka jingleh mynthi bad kuman jong ka sorkar bad ka jingbym kheiñ step ïa kane ka jingdawa jong ki. Ka la paw shai ba ka attitude jong ka sorkar ban shu ïakren halor miej kan kut noh tang hajrong miej suda. Hynrei imat ka sorkar ka invite khnang da ki jingïakhih paidbah khnang ba kan long serious ban pyrkhat bad ban ïehnoh ïa ka jingdawa jongno jongno halor ka hok kaba ki dei ban ïoh. Bunsien ngi shait ïohsngew ba ki excuses ba mih na ki bor ba jrong ka dei ba ka duna ka pla ïarong pisa jong ka sorkar. Hato ka dei ka jingshisha ne em kumta? Haba kumta ki loan bapher bapher ba ka sorkar ka la shim kin dei namar jongno ban wanrah ïa ki rock band kum ki Europe, ki Boney M, u Akon, u Bryan Adams, bad nalor kitei lehse ban sa wan ïuh kjat ha jylla jong ngi sa ki band Ed Sheeran, Mr Big bad kumta ter ter. Ka jingsiew ïa kitei ki band kaba lehse la kynjoh klur kaba da ki phew phew klur, nangno ïoh pisa ban siew ïa kitei ki rock band? Lehse lada dei ba siew ïa ki da ka ram ba ka sorkar ka shim, hato ban siew ïa ki jingdawa ki nongtrei muster roll pat ym don pisa? Long mo ba ki nongtrei barit jong ka sorkar yn ñiew poh ne ñiew beiñ ïa ki? Phi la sngewthuh hi haduh katno eh ka jingbiang ka tulop ba kine ki nongtrei ki ïoh. Lada jia ban hap ban shah poi sha hospital, te tang shi bnai tulop la lut khamakha tang ka bai hospital. Nalor barit ka tulop sa ka shah ñion beiñ. Kine ruh ki dei kum nga kum phi hi. U kpoh baroh u thngan, ka met baroh donkam ban kup ban sem. Ki don ki khun ki kti kiba hap ban phah skul, ki sngewthuh ka mut aïu ban pang ban shitom. Hato ïa uba duk ai un nang duk bad ïa uba nang ïoh nang kyntiew sha jrong? Ngi kum ki paidbah ngi ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka hok jingdawa jong ki nongtrei muster roll. Kumta lyngba kane ka kyrwoh kum uwei na ki paidbah ngi kyntu ïa ka sorkar da sngewbha pynjynsur ïa ka kti jingïarap na ka bynta kine ki nongtrei barit eh jong ka sorkar. Ngi hap ban kynmaw khlem u barit uba heh um lah ban treikam. Namar kata ban ïa burom markylliang khlem noh shiliang khmat ka long kaba u paidbah u khmih lynti na ka sorkar ba kan leh ei ei ba donkam kyrkieh ïa kum kine ki jait jingdawa. Kane ka dei ka kyrwoh ba la pynsngew da u Ma Madiah Laloo. Khublei shibun.